Yero try ki parawet bat ki dia viewers kapor kadang dei san arpau. Dia kan step aku ban hikai fi ka jing hikai ka balang praktikal ka baya dei ba ban ka jing em jongi jonga jong pi ka baman la kasngi. Bat syawa man hikai ta aku ban pentip jepi ba ngidan ka jing duai ni ka prayer center ka ying jing duai hajiao lan sunalin ngiju penduai gi bapang gi basitam bat bon ki layok khia bat khamtam gitu ki briu ki badan ha ki jinglin ha ki jingkerni ki basniu ki bapimla syu ban lat harai ha pi terang pi wan ngele yarap fi ban wan ka jingkala ka bamut bat ni penbe ki men sim baman bat ni ai fi tin jong blai bat shibun kila lat luat bat kila syakri ya utrai ni ai ngo utrai kani kadai hajiau lan sunolin ngan sa ayu number jongah ni pila ban tek sang tu la bi kwa ban wan angin sabatai pi ya kapur no betabang no mi pen slam syu on sedang no kani ka jikran jongah kadai syapang kumno bapin yo lat na ki jimlin basniu bat kabaar kumno bapin yaine bapinum lech paishu sha kita gi jimlin ki basniu to aku ban bun fikim sikim tip ya kertang jonga dai shan swear ma di nakani ka YouTube ministry bat kumju ru ngile offline ministry to ini sedang no kabaning kongdu let's say bun pedang jepi gi bapet yang ni ka video kedi ki basakut hagi jimlin masni pila terang te ban duai u blai pila terang ban syakri u blai pila terang ban le no ekam ban jong unrei pi hap si peduk let's say ki jimlin masni kila ban longkom ki jimlin ki ba pm aurea pi hap si hap pila kersum sejuk apa bat pila du jingkerman renga ong pi kadan kalat ada pi terang sya kadan kalat hau Jesus Christ kam dan ke baik nomor ngilak jupen le kan ni daki ngilak juf ngala dak jing ai jong blai hajar mut kibri ngala jufun di offline pat ki bajuan daki spa mut kibri ki lajuan baki la yo like lu dengan hikai film chua nak ni ka YouTube kanang mupin sungok tu kaban ningkong du let's see pidan haka pop aurea ni haka jimlin man pet yiki film jaklia ban le aurea ka map lani ban le shibun ki ma ki le sifidan ka thit jing thang ga bamla ban ma ka jing khuslai ka depression ka jing du jing kerman ka jing mong ka donut ka jing sngop syak kan tat ka jing snolong marwai kini barok ki ki addiction ka long cycle hapi le si dan apa dang jung pi bom dan ya kawai udan ya kawai fat di LSP struggle rem tang ong pi nakani ka video ba pi pet pi salat no ini ka struggle la pi sngow thu e ka e ka nong rem tin jong blai ka ba ding kong du snap ba ong ni pi ni kum no ba pin yo lat bat pin maintain la ni pin yo sunan ka bor jing jing to ka ba ding kong du la pi struggle ka tin jong blai kadan kam ba pin le no ba pin kala ka ba mut ba pin kala ka ba mut kan shemi pi an ji tu pi naka Marcos gospel Marcos nang ban kong khat ka ba khat san mar khaplong kat kum ka tin jong blai Jesus Christ ong ka hima jong blai kal hajan to fin kala ka bomut bat nget ya gospel pi habangi ong kala ka bomut bun sin kibri kim sutu ba ki si ong try ngala kala ka bomut ngap me kata la biang langet dari kamlong tapat pindala let biang pile kaju sikaju mereka jingkala ka bomut kadai kabolong radikal kamdei ka basyukran tang diri kentin no kamdei ka jingkala ka bomot kadai kaman paino ka ketin grik ka bomot ban kala ka bomot ban paino ban i no ekipop ti haka jingkala ka bomot kadan kam ban plaru ekipop nginpet naka gospel umar kas nang ban kong khat basan sasngap hai kini kentin nak tin jong blai ki ong no yong tong kani let bat fi ngin puli nang ni wa kanang ba fin syang ni puli nang ni ketinjong blai da pidan ki bible pet lang mat nga ka gospel markas kal nang ba ni kong khat ka ba san kamot kumno ka jingkla ka bomot ka ba shisha ka ba ki juk brio ki jule pina pet na ka jutang ka barem ki long kumju in puli fi na ka jutang ka ba thamai wong kumno wong baro ki brio na ka Judea na Jerusalem
kilet ban yo sngau yo anis bat kidaya plano ya ki pop jongki bat lagi plano ik pop jongki bat ulapan baptis ki hakawa Jordan kabaning kong du ka jingkala ka mamot pasya kadai ka ba pin plano ik pop pin sngau tu ba pila le pop pila pop sya ning kong yo ublay kan mau tu kun sarong aurea ubala ngam mana pi ubala khati pi kan mau pi nak puli barok piatip yo kun sarong aurea ubala ngam haka spa ha pau jong pa ula pen sarwa ba ula im aurea ba ula im kun sarong aurea hadu ba kala penjat ka pop yo batang ka jingbam dan bam syu bat ula long kloi ruan bam wat ka jingbam sniang ru kala apa ikala jat hadu kata-kata jingim asid dan na pedang jopi ki ba pet yang ni ka video ki bala jat ka jingim pila yat aurea pila penha kun pila le lut barok hat pila di pila jat ka jingim jopi rai ai tu pi wat ukun sarong aurea habo kala habo mot kumno ulet pai no syukpa au su tu uji sukra sabo tu to mot ulet pai no shublei ublei de kupa jing ba pedang bat le sipla longgum kun sarong aurea la kot ka jingim jopi rai ha ka jing kala habo mot ndai tang ba shulet jing sang bon ki bri ong let jing sang ki kham kala habo mot ki long tek kun sarong aurea badan hapo ka temple kamda jing badan hakisen ga badan ki balang ki niam ulak bandai kun sarong aurea ndai ka jing kala habo mot kalong ban pai no shublei kum bolong kun sarong aurea ka jing kala habo mot kalong ban pai no ulong alam nya kaden ka bihap ilet ka jing ngau sarang ka jing ngau barakhat bonong ngalet pai biam syukpa ngala le pop yo kupa tu let pai no plan ik pop haning i uyo ada suyarap yang ni uyela kumna open plan ik pop ndai tang ka pop ki babun asiki dan ki pop aurea ki pop klem ki pop tu ki pop team ki pop syukur ki pop penhap pun ki pop bisni bri ki pop jing syok ya dat asik la bandan ka pop tu ka belakong peniap you ka pop jangan jing penhap pun ru kali ka pop jangan jing peniap ya ikhlum ibadan hak kepo baladan ka jing em ngon pi katar kali ka pop peniap bri pi namar belai kai ka jing per apa ikun la pun apa pi la da penhap pi itu ri la dan jing em kan dan jing per yu apa peniap sabat apa kali ka pop ka peniap bri te haban kelah ka bomot nak ni haban plano pi ngin pet nak kam ki apostol kam ki apostol kalau nang ka ba ni punya tu khat pra kiale kum no pat khat pra em ki kam ki apostol kalau nang ka ba khat khandai mo de khat pra pat ngan puli fi khat khandai khat pra ko ongkum ne ko sibun na kita ki belanget kia plano ya kita ki pop ki baj ki juyale pat da ka bible parang ko ongkum ni ko a number of them who had been many who became believers confessed their sinful practices sibun na kita ki bangalenget na da pilanget au Jesus Christ pilanget ka jing mi pat penget ka jing syayap jong Jesus Christ am tang kata kilek kumno they confess their sinful practices but om kidaya plano ya kita ki pop jongki haki apostol fi dire plan tang kata om kumno kilek na a number of them who had been practicing sorcery brought their incantation books and burned them at a public bonfire sibuna kita ki bajule kita ki jingle bertong ki bajule kita ki pop ki bajule ki bun mo ki jingle bertong ni ka dan no kajing em aurea kidaya wan thang no kita ki kot ju kidaya thang kan ni ka pan pau baki la kwa shisha om tang ban plan riban pen tukut no long lang nya ka pop compare par banget plan dan na kan no ka por compare hakan no ka bantapi dan pihak ban pla ban kedia dei kan ni ke bagi jule ka present ta jungi dei ke juni ha bagi ju phone ngaju penle kan ni bagi ju i na mar kalong tek kat kum ka bible let's say if you should let jingi sang pimnut man pla hari ong ka pi pla pihak pla ki beriu ki badan yo mun sim jong ublei ki ban glap man pen be no i sut pi haba pila plang ye pen tukut no ye pen be no i sut na mar tu sut pen le pop si pen le pop pi
Lek pop kani kan dia jing kala ka bomot ke bisisham dai ban chu let jing sang chu so Bible study like lut na pop re apa pile kan ni pen lek ka bor jong blai kadan ka jing like lut ni pop kabaar ngani thu pi kum ka balam hadien ba pila akla ka bomot pila apply kita pop pen uyo anes nang pen baptis sule amno wang barok na kita kibriu na Judea Jerusalem kilawan ban yu sngau yu anes kidaya plan oi pop kata ka de jing plak pop syapin pet na du ka jutang barem kiwan bet ban plak pop kam judan ra ka babu ri khti jong blai naga kitab Proverbs kal nang ka ba arfrah lai ong tau babu ri pop unaman bahan ri tau ba pla ba i no ki unom yo ka jing snai ka tu kan nutiru kanong samaria ba aro ki ban pla lu dau Jesus ki mlak ban bu ri timata uji sukres upa yo mensim jong blai o mensim jong blai utran haki syakri jong blai ki bala penslek ro mensim jong blai bau tu mensim jong blai ya rap ingi bengin yo sngo baki briu ki plai ki pop ni pen kriak ni pen be ya ki mensim baman haka kerteng jong Jesus kat kum ga gospel markos kul nang bakhat briu pen kadan ka jing pen be sud nang markos kal nang ka bakhat briu ko ngum ni ko kini kidak kin buat kita ki banget kini be no ya ki sud aga kerteng jonga bagi keran de ki wai pat ki thali kadang ka jing pen be sud ngi dapat be sud ya ngi dapat be kita ki mensim aurea namar apa pile aurea bakano ka briu kino ki briu kita ki mensim paman kil syong ak do kim no mi kat pat pat pla pat pen tukut lani ki ba pipet i film jaklia ba fipnap kun ba file kino ki ba easily piran kamban ban plan ban pen tukut no ha kerteng jong Jesus ngi pen be no kini ki sud bat pio ka jing lat lut ngi la ju pen le ka ni te hadien kan ni gospel markos nang ban kon san wong kilah ya plan ki pop la pen baptis ki ha ka wa Jordan ti ka ba ar ka step ka dei ban tap no itu beri teman ha ka jing pen baptis kam dei tang ka dak ka dei ba pilet ban tap no itu beri teman pilet ban penjat no ka mat jong pop to ngi puli na ka shiti nong room la ra pilet sabar jong kan ni ka ketin jong blai kanum terikam takadang ngaya lap fi kat kum ka ketin jong blai ngi penle ruat kum ketin jong blai ko ong kum no pen ko ong wong upol ong kum ni wong hatu ngin yai ne akata ka pop mo hanu ka hatu ngin yai ne akata ka pop baka jing ai jong blai kanang yo roi belien le sibun wa pet na fi let silet si jing duai let silet grace jing ai jong blai le silet ka ju pop kani kam upol ong kum no wong hatu ngin yai ne sa akata ka pop baka jing ai jong blai kanang yo roi belien thot ka ba arong kum ta em wong kum ta em mangi ki bala yap ya ka pop kum no ngin dang ya em shu ya ka wong pila juklat mo mapi ki bala yo pen baptis au kris la penyasno efi ha ka jingyap jong Jesus Christ pat ka jing pen baptis ngong hadin mapi kala kamu dan kamban pen baptis para mengat kalau ngomno ban le tep no ya ka tu ka pop ka bipla ban le tep no sya ka jingyap jong Jesus Christ mar ha ka jingyap jong Jesus Christ kadan ka por ka jingyap kadan ka por ka snam kadan ka por ha ka jing syayap jong Jesus Christ kam mensim jong fi ha ba pipla pila ada pla la pen be ni mesim bahalit ban pen baptis kalet bet syak tu ka jingyap jong Jesus Christ ka ketin jong blai ko ong pen kong ni pim jutep mapi ki balayap ya kapop kum no pindang ye yem syuk kapa kum no pinyap ya kapop hadin bapi kela Muhammad pi pla bat bapen baptis fi wong pila juklat mo bahadien bala penyasno ipi ka jing pen baptis pila sno syaka jingyap jong u ko basau ko omno namar la tap lam thi namar nilai yap au kres bat la tap lam ngi bat la tap lam ngi ka jing pen baptis bat kumbau pres ulam mi pat lagi bayap kan ka bor jo ka jing mi pat habas saya fi ko kan ka bor jo ka jing mi pat kum ta ba pin amlang barau syu apa dan ta ka khat ka ba nri ko ka ba san ko omlo namar la pen ya so ingi ha ka jing yap jong bala pen mi pat ingi ha ka jing em jong khnang banginum em syu ka jing em ka barem bangin em no ka jing em ka ba thamai fi ni bandri ko omlo namar ngitep baya ubriu berteman jungi pet man ma pi manga ma pi dan ubriu berteman bala arung lang bau kadam kumno ban le ektu di ban pen baptis man sanar yu kam dei tangkadak bala sanar yu tau briu berteman jungi bat tang kumno bat la penjat no ekamat jong pop katu ka pop ka baju sno fi la penjat no ano fi tekan ni ka point ka balai
bat pnyok pendap nu mensim bakut pat hadin balak penmi hadin balak penkut ketin jong blai ka ong badan kam ban pendap de pi dau mensim bakut kam ki apostol kal nang ba at khat balai pra ko ong tu fin kala ka bomot sangap ha simple ka ketin jong blai nai pen kulma tu fin kala ka bomot bat an pen baptis fi wai pung wai ha ka kerteng jong Jesus ban yo ma pi pop kadan ka jingi ma pi jipop ka pop ka ba kumnum nur hadin balak kala ka bomot kadan ka jingi ma wong bat ai fi men sim bakut bat fin yo diang ya ka jing ai men sim bakut fin yo diang men sim bakut kadang ba fin la bat em ka jing em ka ba thamai kalam men sim bakut ni mla ban em dalam pen baptis ni men sim bakut kan le umno kawan ra ka bor bangin em no ka jing em ka ba thamai to pat kampat kot kan ni kitu kibal adab ya kan ni ka jing kala ka mot pil adab ya ka jing pen baptis fila yo pedang men sim bakut dan na pedang jong fi ki ba poi biang syakaju pan kadau balai pi poi biang syakaju na kadau ba pila adien pila yo pi jaitu ngong pi syong aram pi ong la biang kat ni kam dan kaman le isu ba pilet biang syakabarim na kata kadau ka jingim jong ukristan ka jingim jong sunran kam le ka ba jaitu ule mno abala ai pi mun sim khoi pi dai ban replace no ya kabarim jong pi kan mau ikut Israel kila ada mi dari Egypt la ada deliverance kila ada yo light no paru pi la dap yo light na uparo la dap yo light hanrei kile kumno kin da poi syarikla ki kan mau yang ka jinglong kabarem kan au setan yo le ban attack kan ka main jungi yo le ban attack kan ka main jungi wat la pi la dap tak ada bun ba ki bri ba keli ni ki ong hatu la dap kala ka mau la dap baptis sulet biang sakapop le kumno ki kan ikan ka jing jumba na le kumno biang ki ka daw ka long ba pi dei ban pen thamai no ki jing ba perkhat jong pi dei ko man long kum ki kun Israel ki la dap ya ya ka duriau basau kila ada bio ya ka jing pelat nak keti paro dari kan mau yang Egypt pidai ban lemno pidai ban pen thamai le de ketin jong blai siti sinong room kalau nong ka khatar pol wong kumno ini polis siti sinong room pai kalau nong ka khatar wong kumno wong ko ki para mangat kan thai ba chenrang ki ba it ye jong wong ngada karpat fi ba pin ai no ya ki met jong fi kom ki jing knya ubi ki ba im ki balong ka jingknya ubi ka ba im ka ba khu lingkong ha ba pila dap pidai bandan haki jing duai pidai ban penlien no man sya pi penlien ban klem jaklia man sya penlien ban auria pi penlien ban sngap ki jing ruai ki bam dai ki jing ruai perthai pi pet ki klem perthai ke menta replace no mun pendap no iki dah ka ba puli ka ketin jong blai dah ka ba IT kan ni kamat jong fi dah ki jing duai penlien pihak ban penlien la dam dan ka jing penlien pe wong no pol wong ko ki para banget para kan thai senang tu pen IT no iki met jong fi kum big jing knya LB ki ba m ki ba khut mo ki ba pediang so ba do blai ni kong ni ban IT kan ni kamat penlien ban duai syak jingin disiplin yeldi penlien ban dan haka jing ya syakri ka ba dap do mun sim jong blai penlien ban kan riak no ni ki perlok ki ba sni ki ba krani ki ba penlet biang fish ka barem pila im kum ubri ba thamai pila ada mi dak jing pila im kum ubri ba thamai pila ada kala kamut pila plai gitu pop menta bidan kam saban disiplin ya kamat ngaju ong mai kini namar ngaju ibun ki bri malaju le kan eru lapan baptis ki kala yo nei ki kwak ban let biang seka Egypt ki kan mau yang ki parlok barem ki kan mau yang kim disiplin ki jaitu ngam ki penteli kan ka jing berkat kan mau ka ketin jong ka kadan ka jing ong ka baong an empty mind is a devil's workshop kata ka jing berkat ka bateli ka dai ka no ka dai ka lat ka ban pli yo setan bo tre ka kam jong kadai ka workshop jong o pi ong pistu ka workshop ka jing sna kali kadai ka workshop ka no pi penlong ya ka met jong pi kum ka workshop jong setan la kata kadau pidai ban penlien ban duai dak ka jing ai jong bleng akran ya ka ka bangale na do bo bleng open im ya nang pi plat lut ma penlien yel di ban duai pet man tadang riu duna arpau ngala keren ya fi kan ke video show man keren kan dang step ma pen ngai tu fi ka belum praktikal nomor yang practice what you preach to le kata ka ba piala takada ma ya tu fi ka belum praktikal ladang asu song tu ngar man sapoi biang saka barem rei ngale komno ma ki dang step IT kamat
pihak ban penlien ni kan ni dalam penlien kamet jong fi kala penlien no ban pinlong no ki marau jong ka hok o ktin jong blei ko ong no nak siti nong rum ko ong ba pinong blang marau shu jong ka pop pinlong marau jong ka hok kan kamet jong fi kala bang no ban duai ban ki ban duai kan kamet jong fi kala bang no ban puli kot ba kam songo bang shu kini jing mo perkat kim songo bang shu o dam yo duai si sngi kala kan de kam sim ni songo sop shu macua kat barang dan ka pop ni dam yo le pop makan mau yang di kat ba macua ngadang melien ban pet gitu film jaklia ngak kamen sim jong akal akwa ban let chumlein rei bakam met kala melien palat kam suk akwa bet chutu ba jaklian rei menta nadu bangala penblien no ban pendap ikini ki jinglin yo ba kam kwa shu kam met no ngam ju kwa shu ban pet tu ngam ju kwa shu ban le ki ma ki masturbation ki ekila takut ngakwa no ngasong kirang step kaduai ka masjid kala kwa oh ya ro itrai haleluya oh rakama masik karabayan narabaseki ngala so bang nak ban ki kan kam met kam kwa shu atang arsitang laki lai maji laki ban duai ngai tu ifi ka jing sabat kam met kala sedang lin ban IT ban kanya no mo sekitar ki jing kemi ka kamen sim bat nang ta ban puli ketin jong blai bat nang ta pan ni polis sufi dei ban penlien ban le ki jingle ba ba ani ki bun ma ka tien jong bleng akran ba ifina ka tien jong blei ba finyo ba si sang ni pat sitis ki afsas kal nang ba ar pat ko kum no ko ar khat ka ba pra ngong daka jing ai la pen em ni fi haba filanget pim dei ban sim ka pim kam am da ki kam jong fi ka dei ka jing a jong blei kajing penim kam dei kataka nong ka ba phile I kam ba ba khanang ba manu na pi pinum sngau sarong handai ka tukhat ka ba shi phau pai hoi ka jing penim la ai pi handai ka jing penim ule ai u ai le yu pi hatu ba pin shu shong jai pade pin shu shong jai tu em tukhat ka ba shi phau no o na mar ngi long ki jing thau ki jong ublei bala thau thamai pat hau Jesus Christ ma so we can do good things ko ni khanang bangi lak ban le kita ki kam ki baba ki ba blai ulabu lupa ngi nadu man barem mat haba pila yo jing penem kan ka met jong fila thau no ba fin le ki jing le baba ba fin le duai ki beri bapang fin le yalap gospel fin puli ki tin jong blai fin em ka jing em ka ba khoi kala mlien fi di ban pen mlien yel dim dei ban eu mat ngan ong fi nga ma chong dei ba ini ki beniat chong ngam da dei ki baba mo nga ngaset hadu mentalong struggle bah macam mana marbalai ki kaput bet kebenian ndrei mentala jin ar pau san snem ngam juklat ban shoot minyak men meet mestap wat la kat taru an ong pidang dak ni kijing bam kenyang nei la khamduna no la dangam shoot lai timut kala naduk menolak hak buat kebenian ring aingu yu blai bakata ka pendisiplin gini wat ka dak ni kijing bam kenyang pendet ndrei ka khamduna men meet mestap te kum ju kat no tam ha ba kenja men siap dei ban jaitu no dei ban jaitu dei ban dan ha ka jingit ke ban kom pihak ban le ban yo ka jingit jung tang pihak ban ki ban peniak tron yang do kaktin maka ke kitab proverb suang tu ba jaitu ba tiasi wong ki roi ki nyut ngan ong fi kawan ka jingdok ngan ong fi ka jingdok ro ka trei na mar balai ba jaitu ngan ong fi jaitu ban duai jaitu ban trei ka kam ka bo blai laan ndei tang ban duai ngan ong fi tang pila duai ndrei pim trei ban le ke pa kawan ka jingdok ro blai ong trei ka tu kam jaitu ban le ma te kadan kam ban ngakran ni ki jinglin ki basni dan kam ban replace ka ba wat ju ai kan ka jing perkat fi bang yu namar usat tanda berat ban kita jong blai kai tu fi na puli na gospel Matius ong ba man mit ong usat tan wan ban berat tu nong shun wan ban berat di ki sambai basni nak kata kadau fi dei ban met mi pi siang ban duai pim dei ban penlien ban ailat ya kan ka khamak jong fi ban rom kanu ka basni pi ya tengah surok pilai ki bajak liang rei penlien ban ok trai nga kut jumut trai jisu banum pen bahkan merong sanga manum kwak brai banganum trai nga dumak fi banong ko musipai manong fi baking no ka jingking atiar fi dano ka jing helmet of salvation pen san oh kabun bal ka tin jong blai la da pikan mau dai ka tin jong blai kalong ka wat lam at yang certificate ko ong no san khat ba shpau ong no riu kal nong ban riu city efesas pe ko ong no ko ong
tolong ki baklanya utrai baraka bor jong kum no pilong klan lara pim smart ki jing duai haka tin jong blai haka jing duai sha jing en haka jing yakan lang si para bangat bania duai haka jing bam khoi turai ka jing bam khoi turai ka snam ka pen khut ya do no jong ka tin jong blai tu kpu jong mat bolong ka tin jong blai mo habau kran Jesus Christ mengi bam choi ka ai energy ngi ong tolong klan pilong klan kum no lara pim pen lian ikini ong no waktu king no ka jing king atiar jong blai baro ba pila ban yang nele persya ya ki but thap usutan pe usutan udai ubas sianti wan ban hele ingi man kapor kam dei ban chong jai tu na tau ong no namar ngim ka jing hele jongi kam long ya ka do bat ka snam reiki ki nok senchar ki bas niu haki jak ka banang mo ba ki authority sa ki jak ka banang bam i ha persya kita ki bor jong ka jingdom ha penang kita ki mensim baman na kata kadau pide ban sim no ya ka jing huang no ya ka jing king atiar ka jong ublai baro mo ba pin ya le pi ha ba le persa ya nong shun jong fi ha ka por ka bas ni hab dan daya le ni hab dan daya mat ha ka ba kenjam mesti mi ba sim ya ka wat lam wang no yang scam wang te ya ka jing shisha ya ka sengka fi panpo ya ka jing sengka fi da ka jing shisha ha da kata ka jing da sadam ka hak anong fi ban bu da ki shim no kita ki juti ki ban yaram sha jing sup ha nang ta da ka ba yalap ya ka gospel mam ki blaking no ki atiar bat nang taru tu shim no ka jing ya ka sti jong ka jingat ba pila ban penlip ki sum jong sultan ni long ki dong ya le ban ka singi hap shim ban shim ya ka sti penlip ban no fi menchua ha ba ki le thma pgi ki tu ki le film ya le thma ki ba menchua ki le kom no ki nong shun ki siap ki snom ba me ding ki le kom no ha ba banya da ki tu ki sipai ki kimle ai ki le kom no ki shim ya ka sti orang fi ki shim ya ka sti ki da kom ni ba ki tu ki sum ba me ding ki lip no kim dei ya kaman kum ju ru ngim tangi dan ha jing le ka ba kenjam stim long ban jai tu para banget ka jing jai tu te ka jing pim leban aila duai klam da put duai ho men sim nak kata tu bal ayo kran thli hab duai klam da put kum no nanya kali oh duai ba rakama mama sik rakabayan daraba sik kam dan kam kap ikmat rakama mama sik de oh ngashim duai ho men sim on fi ong ta da ka jingat ni di ban kran man ka step da ka jingat ni ong traji su kalong ubala tiet da ka bodor ba kasnam ngam asu ti jing penram tang piyat kumu beri pikum pikum lihat mereka jot pat kan ter ong turang sim pat ya ka sti ka jingat turang akan ma bang langit kami lapan baptis ngau kures traji sungai yang jot traji su oh ngalong kam crown on jot pikran da ka daw ki sum jong sultan ki lip na pikran da ka jingat ngam fi pan haleluya wat jupuli ka ketin jong blai klam da penran kam ha pi supuli ha jabing kam terekam ong fi dari pidi ban pen mi na ka ketin jong fi ban keren rak mama sikrabayan daraba wang gumno haleluya wang gumno wang tu king no kata ka jingda sadam atau king no kata ka helmet of salvation kata ka jingda khli on fi ha ba pia shabar pi ai basniu pi ong traji sunga dan ka helmet nganum tre bantai ngatur ngam kanu ba jak le atur andre try ngakran ngadan ka helmet pi di bandeng ko banyak baik ngam fi bada dan ka helmet dah ko tang ru kadang ya da non re bam dan helmet ka pra ka kli takada ka kli jong fi ka di ban tap dah ka buram jong blai ka di ban tap dah ka tin jong blai umdei ban ailat nak tahu no wang tu sim ya ka wat lam jong men sim kadai ka wat lam jong men sim which is the word of God kadai ka wat lam jong men sim lada pidan ya kadai ketin pidan jong men sim bakut ngadong kadai ka powerful film dai filak ban ya le igi men sim ban filak ban mat ngadong fi haleluya rakama masik karabayan narawasik oh ngayo snow ka jing pen slek jong blai bang keren ya fi keren ba fin like lut ni pop jong fi haleluya umdai tang ban tip theology kani tip theology umdan bor repidi ban yo padiak show yo men sim jong blai wa fi dak dong men sim jong blai fi keren ngau fi snow ya ka bor mga keren taru oh kitu kiba nang pet kan ni video nga keren ya ka jinglat do fi habat fi dang plang ni pop wa ki mensim baman ki manifest na fi menta wat na kan ni video nga hukum kin kan riak no ki bor jing jingdom ki jinglin pet film jakhlia ki jinglin ki mensim baka pen tekut ka kerteng jong Jesus nga keren ya kan ni ka wat lam haleluya rakama mama sikarabayan darabasaka roko sheke de yande yandarabasika pet kong kumnu kong
ong oh hallelujah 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 tu sim ya ka wat lam jong men sim ong fi tu sim ya ka wat lam jong men sim. Oh hallelujah. Nata pray in the spirit at all times on every occasion. Ta duai how men sim. Pitep kedung duai men sim mono haba pi duai da ki thli. Pek ka khat ka bak phatra. Pray in the spirit at all times on every occasion. Stay alert and be persistent in your prayers for all believers everywhere. Tang pimla ban Quran di kentin pinya kali pimla ban Quran ni ai fidan haka pi duai hau men sim duai da ki jing duai thli filak ban su Quran rapa pa shake da ba ya rapa shake Quran suki filak ban duai klam da put fi duai do men sim jong blai. Hallelujah hallelujah. Pak ini tu pak ini pak nak city Filipir ko angno ko tu trade no ya kata ka jing pen im ga jong fi pan da ka bakok ngu ya ublai da ka jing syap ting ya u pan tu trade pendap no ya kata ka jing pen im piliban trade piliban jaitu da ka ba syap ting burong yu ublai namar udai ublai uba trade fi uba ai ya kata ka jing terang bat ka bor ban pen sngau bhai u piliban trade namar la pi trade ublai ai kata ka bor ba pin pen sngau bhai u ya ro yu try nong pinga kurat ni ka video man ka step la jan man ka step la ni da dai put singi ngaju pen duai gi beri ju pen be mesin man ngam ju shong that na do bu pen im jonga tarang ko ban kuran ya ka belong praktikal ndai ka jinglong niam nong pendap no di kita ki jinglek ba to mentang ini duai no la dadan na pedang jong pigi bapang gi ba shitam ru akani ko por pin yo khia pin sa ai gi testimony jong pi la dadan na pedang jong pi ki ba syate sakum keren gini ngan nyarap ya fi pipi ki ba pet na ki YouTube ong try ngan ya lam fi ka jing duai jing pin ong try ji su ba ye ong bat ngai gini ki kentin ong na do ka do no ong try ji su ba ye ong ngat kawan syaka jinget nganget ba melong ukun jong blai nganget ong lagi ni kenting nganget ba melong ukun jong blai nganget ba mala syayap haga ding fana namar gi pop jong ong nganget tra jisu bakodor ba lapen mi snam ya ka klik jong me lapen pong pan snget syak ya ka klik jong me ong gini kentin da ka jinget ong trai nganget la saknar ya me la saknar gi kti jong me namar ki pop jong ki la le pop ki kti jong ki la le pop lapen pong pan snget syak ya ka klik jong me namar ka perkat gi pop jaklia gi pop aurea gi pop ko abrai ong tra jisu la saknar gi kejap jong me namar ki kejap jong ki la yalam syak ka pop. Hallelujah. Ong yang ni dah jinget dah jing terang sisa. Ong try lah sempat ya kan mat jong mi try. Ong try jisu bukor lapan mong ya kan mat jong mi ka snam kami nak mat jong mi dagi jing jong snam mi pen kiat nga. Ong try jisu nget ya kan ni. Try jisu mal IT lah ka jong ka jing ma ka ding pna ong. Try jisu la penyap ya mi la sanar ya mi try. La pen lengkut ya kan mat jong mi ong try. Nama ki pop ki bangale ka bari. La pen le ran ya kan mat jong mi try jisu bukor melang ublai try la bentiu ya mi la le ben o mam shem la pen pai kaliang bat naban taki pop jangang try jisu bukor ong nganget ru ong ni nadu kan do nut nganget bau blai ula pen mi pat yo jisu Kristus ni ki bayap piliban nget sisa ni oh bela pen mi pat ya mi nak ki bayap oh rakama masik ba oh try jisu bukor ngawan akan dikapor oh ngawan ban kelak abamut ban plan gi pop ban plan gi pop ngapen tekut no ikan pop try sat kut aka snam jong mi try jisu bakodor sat kut aka snam jong mi wanda umen sim bakut pelat lut yang ang try jisu pelat lut yang try jisu ang plan gi pop jong fila dagi dan gi pop aurea gi pop klim plan ta ang ngapen kediak no pop aurea pen kediak pop ya ka pet film jaklia kapan kediak ya masturbation ki jingle aurea kamat kapan kediak ka jing penghap kun kapan kediak no kini jing mil masniu ki jing top ki jing sport ki jing bam ya map fi ki brio plan e kertang jong ti brio ki ba film ya map ngan duai pinang ni roa jisu kat bagi nang pla kini ki pop ma hukum begitu ki min simbaman kan riak kertang jong jisus kan riak rika ba shake de yang naraba shake ha kertang jong jisus ngapen kediak ngayu raj ngakarwat kini ki min simbaman ngayu raj ki slak kejat ha kertang jong jisus nga hukum mino ni kini beliau out in Jesus name come out
out in Jesus' name. Come out. Release your grip in Jesus' mighty name. Rakabasik karabayan darabasik. Mi mensimbaman. Mino ni beri ngak cancel. Ngak keren ka jinglat lu. If you melin cuk ini ke jinglin bas nim. Ngapen tekut ngak kertang jeng Jesus ngadan ka ikhtiar baborban ber mensimbaman. Hak kertang jeng Jesus pat mensimbaman. Mino ni ba in long ka jinglat lu hak kertang jeng Jesus Kristus bana Nazaret. Hallelujah. Lada fila dua ilang bat nga. Fio snow ya ka bor jeng belai namar ngadan ka ikhtiar ka bor ka bau bijisu la ai hagi senran jugi ban pen be iksud ba fin yo ka jinglat lu. Tenam ta ka buram jeng belai. So ba da comment segini ke video. So ba da like ikan ka video dah subscribe YouTube bat di subscribe dah share dah pen saprang ru baka gospel jeng Jesus Kristus ka ba dan bor no pi kan pelat lu igi we pat. Dengan chancellor sai simpat ai ku blai fi ka step ka bakaman fi ka sngi ka bakaman ka badan jikaman yaro ya ka kerteng ka bakrau tam jeng Jesus Kristus unang pen im jeng haleluya haleluya.